Ka jingpule na ki kam jong ki apostol kalenong ka bakhatsaw kada khot khat khendai hado arpopra la don ki ju ki balawan na Antioch ka ba Pisidia bat na Iconium kila penmen juri ki pat ba banya sha bat ki kila lenthem da ki mau ya Paulus bat kila ring ya u shabar kashnong kila tharai ba u la yap Henry haba ki rungen kila yalum saudong jong u ula ki joy bad ula let pai shapo shnong kum la shai ma u bad u Barnabas kila let shaderbe u Paulus bad u Barnabas kila yalap ya ku khubor ba bha haderbe bad kila yo shibun kisendran nangta kila let pai sha Listra sha Iconium bad nangta sa sha Antioch ka ba Pisidia kila pen klan ya ki riungen bad kila penslur yaki banyai scam ha ka jingen ngidei banyai lengba bun ki jing janjar pandup yop sud ha ka hima ublei kila hikai haman la kabalang kila thung ki temmen kisan na ka benta jongki badda ka jingdwai bad ka jingsha jinged kila IT yaki ha utrai ha uba kila bu yala ka jingshanya enda kila yat keleng kathan Pisidia kila one poi sha Pamphylia kila yala pya ko khubor ha Perga bad kila let hiar sha Atabia bad nang ta pat kila let da kaling hadu Antioch ka jaka hakaba la IT yaki ha ka jingsumar sukher jong ublei na ka benta ka kam ba kila pendem minta enda kila poi ha Antioch kila khotlang ya ka balang bad kila yathu haki ya ka ta paro ba utrai ulale daki bad kumno ula plilenti ya ki gentle bangen kila sa slam hangne lembad kiriungen ka ktien jong utrai kasam shispa saupusan ka khot chipo hadu khatlai ban arpuwei baro ki jinthau jome kin aingu yame ko try bad ki riunge jome baro kin ker khu yame kin yathu ya kaburam ka hima jome kin pen bana ya kabor jome khnang ba ki para briu kin tip ya ki kamba jome bad ya kaburam bakrau jong ka hima jome kahima jome kalong kahima bom jokot bad ka jingsan shar jome kane pateng la pateng utrai ubat bad upendep yela ki kular bad ule ya ki aka baro da ka jingi kashintur jonga kankren yaro ya utrai do ki briu baro kinker khu ya ka kerteng bo khu jogu junom la junom ka gospel kat kum yo anis bukhui kalenong ka bakhat saw kat khot arpu hinyo hadu laifuwei ka jingsu nga I no bat phi dei ka jingsuk jonga hi ka ba nga ai happy ngam a ya ka happy kumbale ka perthei what's ngo diaw but what sheptin phi la yo sngo banga ya thu happy ngan le Henry ngan sa wan byang shapi lada phi yanga pinsngo komen penban bangale sha ukpa namar ba ulong kham kraw ban yanga ngala yathu happy menta shaphang kane shwa bakan ulong khnang ba phindup ngen enda kata kawanja ngamla kren slam shu bat phi namar usim jong kane kaperthei uwan don bor halor jonga Henry kaperthei ka dei bantem panga I yokpa bat bangale nadong shedong kat ba uhukum yanga yangin yelet no na kani kajaka ka gospel jong utrai